Aku boleh fi we pui baro haga ni kapor ka pemerintah haga kerteng ba tiang tam ka badan bor tam ka jong try unong penem jengi Jesus Christ. Yang subai fi ru sini ka channel jong ka Potternet. Bang aku boleh fi shisha daga Jesus eat daga Jesus komen daga benta ka ching IT ka jong fi namata ka jinget ka jong fi man daga benta ka ta ka jishakri ka jong fi ya ka ba fi ai naga benta u Jesus Christ. Bang ngai ka Bible ka ong kata baga ta ka jing 3 minute ka jong fi ka ba man lagas ngi kata ka jingman kerhai ke jong fi man lagas ngi haga kam ke jong blay kam jelong leno e na ka benta ka jong fi maru tra udan ya ka nong ban siu fi udan ya ka nong ya ka baun a he fi ha fi shakri ya u ong ka tien ke jong blay bagani ke de khat ka bang stunat ba ka de nak shiti ke ben kong shi ki korin ka nong ba khat san ka khat basan pu pra ka kren ya ka ta ba fin yang scam finum kan ria no na ka jinget ke jong fi ba fin man kerhai man lagas ngi haga kam ke jong try dak bagi tips kam baka tak jing 3 minute ke jongi kam jelong len e ken hau try mga duai kan ke por bo blay nang kerkui fi nang ai bor fi mga tip haga ni ke por ba dan preng jong fi sha fi dan kam ke jing pelat fi dan kam ya ke tak bor ke jong men sim ba khoi ya ka ba fi nang la ban ya ru ken da ke tak bor ke jong u ba fi im ke jing im ke ba job asu thu ya ni ke we bona preng jongi haga jing tlot ni hap no hagi ke jong ni ke prthei haga jing tlot bun sin ngi klet no ik tin ke jong blay bun sin ngi klet yu blay balgum ta la shura ngi balgum ta ngi poi la ka poi shi kam sneu ki kam thala jong ke jing im pateng teng ngi im ta ke jing im kum ba mdei shu kum kita ki banget teng teng ngi long no kum kita ki brio jong ni ke perthai kam dan jing per eru am pang so ni ka por kam ta leng ba ka ni ke tin leng ba ka ni ka khubor ngangai bahaga kerteng u chisu shisha kita ki bor juga jingdom ki bor baman bor setan barok in dem krop ka babel ka ong kita fi puli Filipi kan nong ba ar ko khot bispo baga khot khat we ka ong bahaga kerteng u chisu ki khot siu barok in dem krop barok ki tlik in pla kita ki bor ki ha beneng hakendo hapok kendo barok in pla ba u chisu u dei utrai baga ni ka de jing shisha bo bon sien bangi back so ni i ni ka we so u le satar kan no kan noru haga kerteng u chisu ha bandam ton shisha haban dam ton bagata ka dei ka jing shabun ki briu kim ithu yu try kim tip iru ina ka kerteng ina ki so ki thu bha ya ka ni ka kerteng ki da ithu bha hiru ki da smok thu bha hiru ya ka ni ka kerteng padeng ta ha ka kerteng u jisu i ya ka ta ka jing job ha ka jing im ka jong fi bang ngat aga ni ka sngi ka bomanta ai ni ka khubor ban ai man sim yo fi ba fim de ban so ku slai ka jing im ka jong fi and rai kan mau ni ka we ha ba fi don yo jisu ka jing im ka jong fi pila de lupa ki nong job ka babel ka ong kita Marcos long khat riu khat nyo ka ong ba kini ki dak kin bot ya kita ki banget ba ka kerteng ka jonga ong jisu ha kerteng ka jonga fin be agi ksoi fin ta fin kren ki sleep with mai fin ra agi besen fin di kita ba penyap kan pesne fi fin bokti ba pang kita kin khia ong ka tien ka jong play tadeng ta kini ki dak kin bot ya kita ki banget but ai ba kita ki dak kin bot ya fi ngai am fin long nong kong e ki nong be ksoi bagi ksoi ki thu ya ka kerteng u jisu ki thu ya piru padeng ta kinom laban le muslia kinom laban le don bor ya pi le ne ga yeng ge jong fi le ne ki kon ki ti gi jong fi ha ba fi don yau jisu but ya ga ne ka kerteng hi ga jing job kla de lupa ga jong fi kan hallelujah ma ne por ko aban ong fi bok so u de bla sha pen wet ka bible ke thu ingi bo try wala de pen wet ya uni ukso ha ka ding pna ka bible ke thu ingi na do Genesis long balai khot khat san bo samba jong ko breon pelwet ya ka klik ge jong me shisha u jisu di sembai jong kebriu u jisu dan kpa u jisu dan tang ke kemi haga bakin jado ga jong ho ya bakin jam sim dan kpa dan ya ke kemi haga bakin jado dan tang ke kemi dan ya kpa u sembai jong kebriu ba shisha haga ding pna u jisu de pelwet ya ke klik ke jong syaitan baru syaitan sa stang tudong baki tadi tang ka abang ifi baktin ke jong blai ka ang ta fin ra ki bisen bibat makana ni bisen lawan po ifi onom la shi mele don bor ifi ngakan ma ho ni ka por bo upol si sinru haba lapat ka ta ling mo kila ya jingi la ga jingi nang ta gila poish ka ta dolin nang melita ban on daw la poish ta kat bagi dang ya khar ki ding ke ka bacha kat bagi nang khar ki ding na ka ta ding la mi utau bisen bo la sno mdi ta bo sno mdi bu shu sno kai ula po bo ula klan ha ka kti ka jong upol ko ke ka bacha ni de nong ka ba arfu pra kam ki apostle ke ka baja upol la kan terno yau tau bsen ha ding bod wala inkong utau bsen bagata ka de jing sha ubsen umla shu ban pu umla shu ban pensniu ka bi ke jo kan amla ban penyap yau tau banget how try
Dei ta kwa banong ifi ni kasi kanu ka bor jingdum kana mla ban attack ifi kanu ka bor jingdum kana mla pen sniu ifi kanu ka bor jong paman kana mla ban pen jot ya ke jim ke jong fi na mari ka klik ke jong ha kita ki bangai da fi langet chi cha yu try ka klik ke jong soitan ka dei ka bla crush ka dei ka bla pen luet dei ta don stong todong ba babel ko on kita fin ra gi bsen fin le yu ra na todong dei ta bsen mla ban le ifi mla an po she ifi na maru dei bala sharem dei ta kwa banong ifi ni kasi ke bamenta Aba pidan ya kene ka kerteng ke jong try fila dei lupa ki nong job. Ai pidi ke nono open sneer kata kan on penyap ifi. Bon singi gum kasingi ting ngi di yang nono ngi bam ke nono ngi ong bagi yok bi ni yok kata ke jing sneer. Kwa ba nong ifi la pidan si sha ya ka kerteng ke jong try. La fi bam ke nono kata kan on la open sneer ifi. Ka bi kan on la on penyap ifi. Kan nono ka por jong ke jing dum kan on la ban le thau sha thau do ke jing be jong pi. Kwa ba nong tang ni ka we on di knang ke bi. Le fi tip ba kata mo kadiga bi film la ban chudi kum to rei haba ki breu kile sneer fi haba ki breu kile igano gono kata ka bertong le ni kile kata ka ba ik suit fi kinam la da le ru amar ka kerteng ka jong chisu ka penliam ka perwet lut baro ik di bor jong jingdum ba ka don ka bor ru api bu trai wang le fi bukti kita ki bapang kin yo khia talau ka abang fi bukti bapang jisu ai ordar ai da ka hukum bukti hai bapang kita kit khia ba ngai kita ru kin yo khia Orang ini ke puan mta kwa banong ifi. Ai ba findon ru ini ke jinglong pat. Ka bu try kwa ingi bangingin don. Om tanga ka bor ban back suit om tanga ka bor ban kran gi tlit om tanga ka bor ban ra gi bisan ne gi bor. Si saya ka bangin di ita ka paniap on persni on ita ka bor ban bukti. Alor pang ai bangin don ru ka quality ke ji im ge jongi. Ka quality ka bu try kwa ingi bangingin don. Bara bang puli ne ka puan ka tin ge jong blay. Ketinggal jom play kepen kan mau ni yakin ki quality bo breu de bandan. Ma pule ne ke pon na kola sai ki polish kola sai long balai. Ka khot khat ar ka ongom ni. Amar kata kum ki balajit. Ki ba khut bat ki ba it e jong blay. Tu finya kup ya ka download ka jing ngos nei. Ka jing sbun ka jing ngoret. Ka jing gemnot ka jing yaisha slam. Kini di quality am babon sin am kum ki breu ngi klat no. Kini ki quality babon sin kum ki breu am ngim da shim kya ngi ken sting rei khin jo blai ka pin kan ma ngi wat abang la yo makana kita ka bor ke jong blai ngim dei bandu pat ya kini ki jinglong ba ka jinglong ka ban kong ka dei ka jing sosin ai ba dei ta ngin long ki breu ki ba sngosin ai mo teng teng haba shong kali ne ba shong bos teng teng don ki bala kham rang ba ne don ki breu ki ba kham itolot teng teng ngim ju yang teng teng ngim ju ai ja ka shong iki Tagad kita kam tam iba mo iba armet nagi ba don kam si shay kata ka jaka syong ngasngo ngi haban buram ngi haban sosen ayaki ngi ajaka no shwayaki ani kinu ngi jaka pi sngo pidon si shay ya kata ka por ka fila ban sosen ay ne fila ban le ay am fila hab le de bun singim sosen ay kamat ya dap sto kamat ja shasto don ki ba pangim julai pet am let say pet da yap ngin sa let ban mo ban let tap yaki re ka por ba pang don sosen ay Tentang wat ki baying ki bahajan ero. Tentang ngim julai ban yarap iki ne ban ai pisai ki ne ban kersan ki ne ban ai ki kenu no ka jing yarap ban sosen ai ki. Badeng tang kwa ban ngi film dei tang ba julai ai pisai no duai nam ta jong kiru. Banginget utrahi ule kamba lengba kata ka jingle ka jong fiu jisu dei sosen ai. Ususun ai ki yaki matla ususun ai ki badko ususun ai kita ki bapang yap Shillong ususun ai sha ya kita ki breu ki ba shatei shakoma ki borj ki ksot kan ma bo jisu da susun ai sha tu breu dan po gadara udah lek kerpang po gadara ndai bu yo invitation ndai ba la shakot ndai udah tip bo ni breu bo yok sot ndan syuk menu belaan penjuk penjan yu ndan syuk menu bela ban yarap yu jisu su tho bo ni breu dan kam ya ke yarap Badeng tahu jisu da susun ai baru lek ya ka ba pun kia ya tahu breu ubadan ksut bakati ksut kita naduk ano riu hajar hau tahu breu baki mi no tahu breu kile drong citaki seniang au tahu breu yo ya kata ka jing pen kia yo ya kata ka jing pelat namar bau jisu ulong bos susun ai u jisu susun ai kita ki tangan ro san hajar ki don tiki breu bakila tangan namar kila shong ta ki ngap ki jing kai ki jong trai ka kepo juki kala dawai ka bam de kim don bam u jisu la susun ai ya kita ki breu ki batangan badang tau la le ki kamba da kata ga artli kita ki dok khasan tli ta ki pu ula pen kelai kata sya kata ka babon bala sam da kita ki senran bala besar ya kita ki san hajar tang da kita ki kindiat ta ki pu kindiat kita ki dok kha u jisu de susun ai
ni habandon ya ka ne ka jinglong jong ka jing snow sunai ka Bible ka ong ka donut juga jing sunai ka jing sabun ka jing songret ni hab long ki breu ki sabun ki sabun ban ai ka gospel ki sabun ban ai utrai ki sabun ro mo ha ka ki jing ai ki jongi da kita ka pisah ki pilan na ne la gi don ki breu ki baduk ki bakurdo la gi don ki breu shisha ki ba don kam ya ka jing yarap dia bacu sam pahu be kum tu kum basam ki breu por election le kum kita ki inga ko ba ngi ma bi ngala nang baklaru Henry dia bacu le apathar kum taru Henry ya ki badon kam ngi ai ngi haban le sabun ya ki tadai ta ngi nget ba fidan ki jing sus ai fidan ki jing sabun kadan ro ki jing sngore tadai ta habang ngi sngore ngi don ya ka quality ki jong jisu bu jisu kan ma u ba krau kan ma u badon bor kan ma u ba la lu ndang chedong ne udon ya ki jing sngore wat hado ki kelung ro ki sngo jan ki sngo jo yau jisu hado ba ki wan jo jisu mar ki I om ya ta ka dur ka ba sarong ne ta ka dur ka ba I trim re I ka jing jemnot yu I sha ka ta ka dur ka jing sngore do ki khna ki wan jo jisu ba do ki senran ki khang ki ong mo wat nom lek ki khang I ta ki khna re jisu ong ta sha ki khna kin wan shanga na ba jongki long ki hima ki beneng jisu dan ki jing sngore bo sngore do kata kata Busha ado ka ding penar te. Ding tam ka ba nong fi udan shisha ya ka jing sore. Dia bakrau pala la hukum bo shikin tien baro la long bet. Re usha ya kita ki ek baro. But udah sore ado kata ya ka bon lech ki ying ju ki bedok pesuk ya ka bon rung shik tigi breu ki bapang ki shitom bat kita ki breu mo udah sore. Udan hapeng ju kita ki nongkrong kita ki breu kita ki nuti kita ki udah snorat banyak kendo ya ki ndai bono ka ni ka breu ka batu ka batiem na ni ka breu ka badaka am ju penram snorat mangi shisha kita ka jinglong ka jong jisu udah le shisha ya kata na ka menta kita ken ki breu ka badan kam yu ka Bible ka ong ka jing jemnut ka jing sha slam ro hatung idan am jing jemnut jing sha slam bon sing yemla shu ban ya sha slam man ni ka pertai ka bang imenta ka David ka wut aki boro mla ban ya ap mla ban ya sha Talita ka jing shikari belay teng mo ngilang shakri wan ki jing le teng gi wan ki bukum kita teng yimla ban ya sha ya ka por ka jong belay ya wan ki jing teng ha ka yo ka kot teng yimla ban apru ki jing ku ka jong belay long gi breu ki bakerki do ka tang shim ki ram ki sha ni pan na gi breu ba ka tang nang wan ra shu ki jing ki ba kambun ha ka jing em ka jong tau breu teng tang long ki bi ya sha in long ki bi ya ap in long ki ki breu ki jemnut ong ka tien ka jong belay teng ta aming don rok ni ka jinglong om tang ka bor ka bangin yalap om tang ka bor ngin be ki suit om tang ta ki ege ni ka bor ban dwain ta ki bapang ring don rok ka jinglong ka ba jisu udan ya ka ta ka jinglong ka jisu sun ai ya ka ta ka jing spun ya ta ka jing sngore in don ya ka ta ka jinglong te ya ka ba try kwa ingi bangin don ka jing jemlut ka jing ya sha slam in don ni ka ta ka jinglong try kwa ingi bangin long kum ta ngai try ngar ku yi hagan ni ka por menta but I bring in Kong you Jisu, I bring in Kong you, man laga sngi lada pipi don tangi way ar ki bolong kum tam ka ying ka jong fi kan kala, or ka shunong ka taur kan kala, wat ka jaka fi train ki ba ying basem ki yo pediang si shayo Jesus Christ. Ina dwai ni ka por menta. Trying ay ngu yame, ma ay ni ka ktien ko try, bang long ki breu si sha, ki ba Kong yame, ki ba don ka jinglong ka jong me ko try. Mga duway, hakin ki pertay ka ba stat, ni pertay ka ba kirki, hakin ki pertay ka rat ka ba perkat itang lali shimet, kini ki jinglong baro, try jong ka pertay kan do not, bagi jinglong blay ka jong me, bagi ki jinglong ki quality ki jong me try kin long, hakin ki kon ki jong me try. Nga duway, nga dagar ku ya pi, try on ai fi ni ka bor, ki jing perslek ka jong ki jong pi. Fin long shisha ki breu ken, ki ba snow sin ai. Shisha ki breu ki ba dap, da ka jing snow sin ai, da ka jing snoret. Filong ki breu ki badap da ka jing sbun filong ki breu sha ki ba filong sha ki breu kan ki badap sha da ka jing jemnut da ka jing ya sha ngada duai ngada kar ku ya pi ka ni ka sngi pin em ka jing em ba ki breu kin iu jisu ha ka jing em ki jong fi ngada duai nga ai ngu ha ka teng jong jisu amen ba amen try ngar ku fi ma leng ta fi asngo ni ka tien ka jong blai duai o men sem ba ko ai fi ki ni ki jing long ki ba don kam kom ki banget trying to fi in say shamel shai ki bless you bon blame ta brom ju amen